Unong tray pharmacist jong civil hospital Shillong ublalit oni kurim jong u Leit Rangthong PHC haka South Rik mentau benai uladan kerja kenduk bermarkman ni jenya kenduk ling baki weipat barkini ki be kenduk kilong hadu shispa prapulai ngod EDC ke South West Khasi Hills District belong ru ke chairman jong ke DDMA South West Khasi Hills ikong Isawanda lalu habai kren bakari RiKhasi channel ilai thu belale ik contact tracing Rangthong PHC nang tahi ATM mau kurwat berkum juru haki dukan ki badan hayo mau kurwat haka bau new brew lalai rong ne kendo brew nagini ki shispa prapulai ngot arpun rengot kintup yeki high risk contact but primary contact na Rangthong PHC la dable ke antigen test haka si thoding bar ki report jong ki baro kalong negative nang tahi nyawut ki high risk contact na ATM ru kilong negative EDC lay thuru bayak RT-PCR test jong baro ki high risk contact onle biang hagani ka screening kong kata shipho tereng mentau benai ya baro ki bisong quarantine hayeng labatha bakin but perking ki kendon balabu da ka sarkar kong hakabayadei bakitu ki contact tracing jong tu brio bawan sepo Rangthong PHC bat kumjuru kayo mo kurwat bat kitu ga ATM pila bana di kong kanungut ki contact tracing pila trace bat ka test la ni ki pila le no ngila deb your contact tracing but ki contacts ki bangila lab ki ba Leit Rangthong PHC ki pala Iakynduh yu tu brio na kitu ki primary high risk ki don songut but ki primary contacts ki khanriu ngut ki ni baro alphongut ki dei ki staff ki betre ya ka PHC ki na lo kata pade ki Nongpang ki bawan rong ha ka PHC ha ka tu ki long kumban di phun yaw ngut ki na lo kata ngi tip badan mir utu brio leksha yo mokurwan ki hang tu pindan kami ki ATM ki na la menteri ki brio ki pindan kami ki ATM ha ka tu ka juk apa hadin jong u kumban yaw ngut but ki wei kan thu wei ngut but ki brio ki boleh ki dukan syakiba patu ka brio pada kalet ki long kumba lai ku khangot kini ki brio baro na new contact but ila that agency ki don ki pada phone ni dalam biru ban prinsip control room jangi but ila tha bakin hab maintain ya kan strict home quarantine ila bodien ru ya kat tu kat ni ling bagi officers ki health team ki balik side di hadian kata nila ya le ya ke rapid antigen test mennya ke sini ni le ya alpun dia mut ki contact na pok kadang thong pada sini mut contact na pok ka ATM ini baru kilong negatif tangga ngin sahab le yang saka confirmatory test ya kat tu kat mingut saka RT-PCR simon dia patah okay kong gamut kiba hayo mo kurwat pat kong gila don yo mo kuat kumbang lak pentip ya high risk ni lak le shotang ki high risk nyongun itu kilong negatif ki nakata ka daw min abhadu monde bang le ya ka RT-PCR la dai ba kini kani kalong ding negatif min don kam su ban le ki tiwei ki nakata ka daw ni ong ba hadu kata ka por baro kini ki beliau ki bangila advice ban le home quarantine ki dei hi ban continue ki dei ban tang chongkhop hi ban buat di sindon trong health department kum dunia ai but ini tetap ada hadirin apa